Kohimen kopara beir hautrai Jesu Christ mendakasni kabalang karake yakasni burom jangu Jacob apostol. U Jacob apostol hakumbangitip ude ukun jangu sabadi shipara bado iya anis bakui. Bad baro arngur kilang nong tong toka badu Jesu la kot yaki baro hakaju kapor. Bad ngilaban tipru napadeng ki apostol laingut ki apostol ki jan badu Jesu ula penpau ya kapuram kam kerpang hakine laingut Petrus Jacob badu Ianis bakui. Kini kilong ki apostol kilayo ya kaburam jongu Jesu kam kerpang ban ya ki wei pat ki apostol. Hakaju kador ngila tipru u Jacob apostol ulongu baningkang tam hapadenge apostol ban kerlon iap martyr nagabinda kaburam Jesu. Bad u Jacob apostol ulalongru uba ishirhem ya Jesu. Bad habangi peit ya ka gospel mendakasni ngidang yo ya ka kemi jong kine arngut u Jacob badu yanis kawan kadon ka daw namar kidon jingyade badu o Jesu ka kemi jong mu Jacob kilayade bad ka Maria teisoti de na kata ka daw kalala ballong ka basluru banwan chansha u Jesu ban pan ya ka ne ka kerdan kala pan ya ka kerdan na u Jesu nagabenda ki kun uway insyong hakamon uway insyong shakadia kabamot lese buon gibri habaki paid kila stang banyo bad kane ka kinde kane ka longkomi kala kwan buram banya ki way pat ki bri bad ngila ban Petru da ka way pat ka dur ya kane ka jimpan jong kane ka kami ba ka kami kadang kerpad ya Jesu ba kini ki arngut ki kun kinum ino yapi lanoru bakin jan badme bakin don barabor ha ka jingdon jame shisin bakila kongu ya ka jingkot ka kamila se kadang kerpad ya Jesu pe sumar yaki bakinum ino ya ka jinge kane kalong ka jingang nud jong buon ki longkomi buon ki longgupa nagabda ki kun shisin ki kun ki karlalong kristan ba ki kemi ki pa ki angnod kinang jan badu Jesu kinang yo mad ya Jesu bakinom pet jingai na ka jingi du Jesu kane kalong ka jingang no jam baharo ki longing longsem kane kalong ro ka jingang no jong buon ki kemi ki pa haba ki kemi ki pa kiyoi ki kon ke lastam ban dakai ne ke lastang ban jingai na ka jingduai bad ka mas ba kuin ki don ka jingang no ka ba palat kaba pensosi yaki lese kane ka kamiru kaya sirim bad buon ki kami jonga parte ki baduai nagabinda ki kon ki bakarpad hakamat Jesu nagabinda ka jingba ka jingkarko ka jinglam babha jong ki kon te kabamod kane ka kami jong u Jacob bad ya anis ki yasirim bad badni iwei pa iwei ki baduai man ka kerlip mat ko Jesu bu bad pinya jan ya ki kon jongi shame lesengi wan un hakamatu Jesu bon sin ko Jesu ki kon jonga ki tamsneng ki kon jonga kim ju kongu shu iyangi ki kon jonga ki lastang ban le dekai ki kon jongi ki jaitu ki kon jongi ki le runar kani kalong lese ke jinkar part jongi ru henry habaka kami jongu Jacob bad yanis kala wan shaw Jesu kam shimla ong kini ki kon ki long runar henry kala ong ai ba kini ki kon kin jan bad me kin ya mad ya me bakin sa bad me bakin nempa jingai shu na me bakin ang roy haga jingai bakin don barabor haka hima jome bakin long ki kon jang ka hima bakin deshu ki kon jang kane ka parte ka hima jongo bamen ko himen ko para lemba kane ka jingdawai bad ka jingkar part jang kane ka kami Jesu la pen pau ya ka parte kaya ka jingmod ban ya jan badu Jesu kaya ka jingmod ban id ya Jesu kaya ka jingmod ban long kristan u Jesu ong ka jingmod ban long kristan ban im kum ki kristan ngide ban yait ningkong lemba ka jing sha shitom
ka jingate kamde ka jingkot ban pinsngoba ya ka jingem jongi pinsngoba ya uble ka jingate kamde ban yo burom nagabinda jongi bon apdeng jongi ngi kot ya lade kristan ni kristan catholic ba kane kadong ka burom lese kalong ka identity kane kalong ka jimmentoy henry jesu ong palat ya ki ba wat chipor arpor ka jimmentoy pideben sauto ban ngeit how jesu christ ka bamod ban yai ya ka lindi jongu ban yai lemba ka jingshitam banlong ki ba shirhem ha ka jingei ko himmen ko para bat pikina ba yid baro ki ba snap yanga pideben sauto ba ka jingid u jesu ka bamod ngide ban yai lemba ka jingshitam kalam ka jingshitam ngimla ban yid ya jesu ladangi idiaw jesu habangi perkhat ya ke jengedo jesu min step haba pi one mass pide ban ino bon ke baro ba pinsung bhai api lese pide ban ino ningkong ya ke jingtia tia jompi but pide ban ino ya baro ka ta ka comfort bon na pradang jongi ngilong ki ba what comfort ngilong ki ba what ya ke jingsno bha met haba ngis sakut ha ke jingsno bha met habangi sakut haga jingsno ba do lese bun sin ngimla satya ban pinhun ya jesu ngimla satya ban jan badu jesu tangi ba khloi ban ino yaki ke baro ba pinsga ba yangi ngin stang ban yakundu jesu kaparte minda kamla satya ban yomad ya jesu bandon badu jesu wadlada kidon ka jingtrang hapo jongi buon ki banget kidon jingtrang hapo jongi ban yid ya jesu ban jan badu jesu henry kimla satya ban ino yaki ke ba pintengen yaki shipor arpor kimla satya ban ino yaka rompong jonga porte kimla satya ban ino eka jingsngo bha jonga porte kimla satya ban ino eka jimpan shoy jonga nega porte namar ka nega daw bon ki bryu ki pindu lad banjan badu jesu ong lada pikwa banjan pide ban di no yaka kuri jonga jingshitam kalam ka kuri jonga jingshitam kalam ka kuri jonga jingjinjan kalam ka kuri jonga jimplace nam kalam ka kuri jonga jinglong matter ngimla satya ban id ya jesu man pai wei mangi ngidon gi kuri jonga jingshitam ngidon ga kuri jonga jinglong matter henry bu na pdeng jongi ngim tre satya bandi ya kane namar kane ga daw ki kon jongi ke kerlalong ki bajaitu ki inga sem jongi ke kerlalong ki bajaitu ki inga sem jongi ngi kerlalong ki nuksa basinyu ya ki wei namar ngim tre bandra ya ka kuri jonga jingshitam ngim tre ban pediang ya ka kuri jonga jingsha shitam ngim tre ban pediang ya ka kuri jonga jinglong mater hakane ga sngi borom jongo jacob apostol kabalang ka kot kawer yangi banlong ki bakloi bandi ya ka kuri jonga jinglong mater kanamba ka jinge jongi kan roy bad kabalang ka kot kawer yangi banlong ki ba shimti ya ka nuksa jong ka kami jongo jacob banlong ke ba dua ya side nagabinta ki kon jongi bakin jan badu jesu bakin num pejingai shunaw jesu bad kane kalonga jingai mensiam kane ka sngi burom jongo jacob bakoi kadang ai yangi wei pai veru ya ka mensiam komno ngilaban penjanai bad penjan bad jesu be it karko kardo yangi ba hakane ka sngi burom jongo jacob apostol kanang ai shushu yang ia ka mensiam banjan bat me ben it ya me ban shakri hok ya me da ka ba ino ya ki baro ba pensngo bha ha ka parte pensngo bha ya ka do jongi enya ro ya utrai Jesus Christ